Nabar laispa sapulai. Laispa sapulai. Roi hu trai jing roi batem mai. To roi jam ya u kat la kat yai. Roi hu trai jing roi batem mai. To roi hallelujah. Popai du blei to shata jing kmen. Akmaru trai gendra Totem kaksi pat kaduitara Tu roi aikan sawa Rai utrai jiwai batamai Tu rai jam ya ugat lagat yai Rai utrai jiwai batamai Tu rai Aga keteng pa badokon badaman sem bakoid. Amen. Ka jing jung tra jing yu Jesus Christ bad ka jing jong oblay lambat ka jing slok jung man sem bakoid. Kin don ringkat bad pi bara ringkat bad piru. Ko hanmen ko para hagan ka step such a scene oblay u khot wearing IP banai ti la de hag ti jungu hasra bingin sedang ya kan kesngi ngiteba ngi kum ke kristan ngi ke jing don rangkat jong blai bat ngi ngila ban le aki kam ki jam ki jungi ngila ban pandap hok pandap da ka basuk da ka basan ya ki eki ba ngin le ha kan kesngi te kum ta sa chi sen ngi ron phaish u ngi nai ti la de u tli telan kum juru ha kan kesngi haba ngi rakhe ya kesngi brom jong kamaria kum kasim bat ke kmi jong blai om dei tang kmi kasim jong blai andre kedai ke kmi jungi kedai kasim ke jungi ro te kum ta ha kana kesngi in puson in perkat ya ke jungi jong kamaria kumno kamaria kedai ke kmi jungi bat kasim jungi way by way te ha kana kesngi blai khot wer yang ai pi kon man ko para bat pen khoj pen subai la de haswa bagin terwa ya kene kayu kres bekhoj te kum tangin phai so blai trakan rat lang ba ke jing pen map yangi pen map ki kilat ki tam ki dona ki pop kisang ki ba ngila le ha ki ne kisngi ki baladap knang ba ke jing terwa jungi kalong ke pedang pun khmat blai ukpa bran borbara ngapla hau blai bran borbara pada pi ko hanmen ko para pangale boleh dagi cumberkan, dagi ketin, badai kam, badai cing le klet, dagi cing le pala junga, dagi cing le pala junga, dagi cing le pala bakrau junga. Namar kata agar pada kamaria berkut, kabaisa kate suti, ya kengel berkir kut, badai pi kohan men kopara, banduai nak banta junga, how tribe lay jungi. Ublay badan borbaro unis neingi, badalama bigi pop jungi, unilamingi sagat jungi bam jukut. Amen. Ku try to isene, ku try to isene, ku try to isene, ku try to isene, ku Kristo isene, ku Kristo isene, ku Kristo isene, ku try to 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 isene. Tong ini aduai,
hakena ke step ngidwai kerpang nak banta I Stanley Pariong bayodan hapeng ke jengpang ke sistem habai omat ia ka jeng accident ngidwai kerpang bau blade track rat un ktai un ai kaman sem banyasha ya kita ke jengpang ba iyo ibadan menta par blade track rat ai ke jengkot ke jengkia kumjuru ngidwai kerpang nak banta I Grasilda Molong by dap sngi khamata ke sngi ngi ITAE hablai tracken rat unang the ki jinge jingker khu ke jungu ha knang bam nang la suban im ke jing babha ke jing bapura knang ban yoro patpandan borom yo blai tracken rat komjuru nang banta ka ing kasam ke jung kokpa kaparthai saudong jongi kalakala klem sange toyara bengi banwat barobor ya ki kabakam ne jinom to penyatli yangi hakawai ke jingmut bat kadonot knang ba ngindup la abani ya kaborom jongme ba melakular ngipan ya kane daw Jesus Christ ukun jongme utrai jongi ubayem bat bersansar bat me lambar mansim bakoj ublay jinom la jinom amen. Kajing pule na kastib arjong plus pokoi chagi Thessalonica kalanong iwait kat iwait usan bat kat away kat ar Paulus Silvanus par Timotheus sa kabalang ki Thessalonica ki balong ki chong blay ukpa potrai Jesus Christ kajing ai bat kajing suk ya phi na ublay ukpa pan utrai Jesus Christ kalong kabadai bangin aingu ya ublay klemput na kabanta jong phi ku para bangai namar kachinge jong phi kanang roi irat pa kachinge mar kalyang kanang san hadu ba hapdeng ki balang ublay ni sodon burom ya phi na kabanta kachinge pa kachinge ne jong phi hapdeng ki jingle ben bat ki jingjar pa philasha kani bar kapan pa kaching bishar ublay kalong kabahok pat pa kaching mut Pat baga jing tumbu jong ka kadai ban long ya phi ki babet na kapanta ka hima jong u ni duai barabor na kapanta jong phi ba blei jongi undup pen long ya phi ki babet ya ka jing khot jong u pat pendubla ban pendep da ka bor jong u ya ka jing tumbu ba baro pat ya ka kam jong ka jing ei hagane ka rukom ya ka kerteng jong utrai jisu en pendon brom hapi pat ya phi ha u kat kum ka jing ei jong blei jongi Pajong utrai Jesus Christ. Kaktiin jong utrai. Isang yaw play. Yatsim nakasam. Kebakandai punriu nomor news pa prahusa. News pa prahusa. One lam should try, peep and drill. One lam should try, yaka number buram. One lam should try, kick chipnya haying u try. One to one, laka laka dem. Sing right and my to you. Try per te baro, like a seeker, cougar, tang, batching, penim, jong. One lam should try, peep and drill. One lam should try, yaka number buro. One lam should try, peach and knya, ying try. One to one, laka dem. Aki gentil, pen laki kampela utrai bade yaro bating na lord ki play baro. One lam
try ki ben ru wan lam shu try ya ka nam ba du ro wan lam shu try ki chim ya ha yi gu try wan tu wa la ga gu la ga dem na ba ba ro ki play chong ki play ta lam u try my way u tao kap ning da bor ba bu rom play one lam shu try pi ben ru one lam shu try ya ga nam ba bu rom one lam shu try ki nya yi ngu try one to one la ga ngu la ga dem Hallelujah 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 các tin trong mê ca long ca jing si sha ko try to pen kentang yangi ha ka jing si sha Hallelujah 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 Who tried and ring card but P. Rengka bat piru Kajing pule na gospel card kum o Matthews. Kaburam hame go try. Kordit ya pi ki start ein bat ki farisi arsap. Pi khang ya ka jingkhang ka hima beneng na ki brew namar pi hi yalade pin nomrung bat ya ki weiro pi kwa bandrung pimsha. Kordit ya pi ki start ein bat ki farisi arsap. Pisdang keleng ka kiri bat ki duryao ban penkelaniam ya ki ya we. But enda ola kala pi penlong yu kum ukun ka dijok arsha palat yapi kordit yapi kinong yelam bamanla pi hikai ladau briu usmai daga temple omdon jingte henry ladau smai daga ksiar jongka temple udai ban pendep pi ki ana manla kanu kebakham kongsan ka ksiar ne ga temple kaba penkentang ya keksiar. Pihi kairu ladau briu usmai da keduan omdan jingti ayu. Henry ladau smai da gejen ai kaba halor keduan udai ban pendep. Kano pimadla kano kaba kham kongsan kajen ai ne keduan ke penkentang ya gejen ai. Ubriu basmai da keduan usmai daka but da kitchen ai halor jungka ubri usmai da temple usmai daka but da blay bashong hangta but habau bri usmai da beneng usmai da kat ublay but da uta bashong haka kaktin ublay Yesu ko hamen ko para hatrai Jesus Christ kumbang mane wasdang mandagasngi kabalang jungi karakhe ya kasngi brom jong kamaria kum kakmi jong ublay bat kasim balay ngi khot ya kamaria kakmi ublay bat kasim ngitip sai bengitip ha balay ngi ong kisim kasim hakane kesngi kwa ban ya pusan khendia de sepang ke jing im jong kamaria balay ngi khodeka kasim nengkong ne sabe ya kamaria ngi khot kasim namar ba ka dei kakmi jong utrai jong yu Jesus Christ
u Jisu Budeus im Kamaria kadai ke kemi jengu dei namar kata kadau ba Kamaria lakot kas im klempep kanai kadai ke jung sisha ngio i bana du ka Old Testament bagi ong ka kot barim adu ka cutang ka batamai ngio i ba ublei ukran sepang u Jisu kinoi thulopa ki kran sepang u Jisu Budeus im Bad ngio iro ha ka jutang ka batamai Udeus im Us im omus im jong ka perthei basensyare ka perthei basensyare ki hima jong kana ka perthei Henry us im basensyar ya ki hima beneng us im basensyar ya ka jeng im mensim jungi us im basensyar ya kaing ka sem ka jungi Haba ujisu Udeus im klempep Kamaria kabala pediang yu kabala pun yu bala kayu lapan hepan san yu Budeus im klempep ngihap khot ika kas im haga gospel jong Lukas kalau nong ga benengkong de khot kabala ar ngiu isai kedar ba Lukas ukran sepang u Jisu Budeus im u Jisu salong bakrau tam naki ek bara Namta ubleus ayu ka khats im jong David ka khats im jong David udah bet ngi na ka kitab barim jutang ke barim udeus im jong ki Israel nang tau Lukas wi thu shai ngi ba ubleus ayu ka khats im om kom mane om dei ka khats im ba ki breu ki shong hang ne prathai om ka khats im ba David u shong han rei ka khat jong David ka bamut jong ke jinglong kun blei ki chung u nang ta balengi khot ya Kamaria ka im ka bar dai gane Kamaria ka dai ka im namar ka don rengkat bar Jisu hak bapan laj im yangi u Jisu beres im nadu wasdang ka jung im jungu hadu kas balakut ka jung im jungu ne perthei utrei nag benta ka jing lai lu jungi ki khon benreu Ublei ulas dang bantrei na banta ka jing lai lu jungi na du ka kitab barim ka jutang barim ulapa eki nong ya thulapa ba pher hanrei ki to ki nong ya thulapa ki bau Jisu pha ki nong yelam jungu kimla ban yelam ingi sa kata ka jing lai lu jong ka men sim jong ka met jong ka jing mu jing perkhat ki jungi ngimla ban lai na ka pop hanrei Ublei haba khadu pha yelau jong khun bamrei Ubudeus im sak perthei ban wan long breu ban long kumangi ban shem ka dor jingi ban shashitom kumangi na dong shadong kumu breu hanrei haba khadu lengba ga jing shashitom jungu lengba ga jing yap ga jungu lengba ga jing pa jungu ni yo ya ga jing lai loj Kamariaru ngi bakada nadu kasngi kabala kala pediang ya ka kubor bawangelu wanayaka ya phala jit balong ka kmi jong blei hoj nadu bong ta kalimat kala don rengkat bab Jisu hak bepen la im yangi kam shem kenram den haba kalong hoj ya tin ga jong blei kala don rengkat bab Jisu hadu kasngi bau yap halor gading pena Kad kita ke jeng sistem bau yaj halum kalbari Kamaria gadon rengkar badu. Endau la yap halor gading fana kadon hakejat gading fana. Endau la mipat ru kadon rengkat badu Jisu. Om endala mipat anre hadu kasngi bau Jisu kiu sebenang kadon rengkat badu Jisu. Dei namar kata kadau bengyong Kamaria kadon rengkat badu Jisu ha kikam bapen laj im yangi kikon benreu. Na banta ki pop ki sangi chungi dei namar kane ka daw ba ya Kamaria la khot ne la jit banlong kas im banlong ka kmi jungi nangta ka balai pat balai ngi khot ya Kamaria kas im la ne ka kmi jungi namar ka dei kanang but bapaka basida bahok berbekoi jong Jisu Kamaria ka ainuk sa yang ngaya pi bara khot bangin long kinong but bapaka jong Jisu
Kumong meneh hak dekat poin ke baar mo na adu kasngi ke baong hoj kaya ini hak jinglong kuj jinglong soti jengka kaya ini hak itu jinglong jengka hoj ya ketin ke jong blay ya ka ke bau blay ula kulare ka kam paidin kanom kam hab hak pop kumbaya ka ublay lajit banlong ban kayo jisu klempop la kaya ka klempop bat kaong em ya ka pop hak jim ke jengka Dei namar kata jeng lai jeng kana gapop kaya ini hak itu jeng longku jeng ka kalong kanong but bapaka jeng Jisu. Habangi pe ngi iru ba kamaria kadan rengkat ba Jisu hakapor ba uyelap ya ke gospel ya ke ketin ke jeng haki pagi kibreu. Haba pen kia agi beru ba per ngi ha gospel kamaria kadan rengkat. Dei namar kata kadau mi khot kamaria kadai kanong but bapaka jong ujisu kanong but bakhoj kanong but kabayay ne kanong but basisya jong jisu ha kikam panat im jungu yangi ru konmen ko para hakan nag step hakan nag sngi habang irakhe ya kan sngi brom jong kamaria la khodru ban but ya gijung im jong ka ban long kinong but basisya basida bat bapaka jong ujisu hatong ilan em banlong kum kamaria ni haban kli la de la dang yo ye gejeng kli la dang imla ni haban persang la dang ilala ni haban penjena susu ya gitu ka jengbut jongi yo jisu banlong nong bot bapaka jung nang dapat ka basau balengi khot ya kamaria kasim bat ka kmi jongi namar kadei ka de khot babhab jong ka balang leng ba ka jeng im bat jeng im bakhut jong ka bat kikam bakale habangi pusan habangi keran sepang kamaria sachisin ngi haban ban yaban beang gitu kikam jeng imbab ha jong kamaria ngimla ban klet iki jeng imbab ha jong kamaria iki kam ke bamar kamaria kalale nadu kasngi basdang jeng jeng hado bukut kisngi jeng jeng ka kohan men ko para hakane kasngi ro ngi don kata ka deiti ne ka kamram ban penpriang ya ka gospel ya ka tin ka jungblay om dei tang ki lengdo om dei tang ki sister tang ki runiam om dei tang ki ring ba balang baro ki de khot jong ka balang la khot yangi la werengi ngi don kata ka deiti ngi don kata ka mandate ka bagi ong mo ka kamram klem laj ngi don kata kamram ban penpriang ya ka tin ka jungblay kamaria klale ya keto kamandet ke bau Jisu long kilej setelah ke pertai penbaptis ma ya kibru hakateng kupa kun bamsim bukut ngiru lakhot banlong kita ke dekhot jong ujisu ban penpriang ya ketin ke jungu ngib dai ban klet ya kata dai namar kata ko men ko para kanai kesngi kamaria ke khot yang ngaya pi bang dai banlong kita ki missionary lane kinong but ujisu pan priang ya ketin ke jungu ngila ban pan priang ya ke gospel jong Jisu haki kam baper kumuleng do ngadon kata ke deiti ke kamram ban pan priang ketin ke jumblay langba ke jingelap ke jonga langba ki kam bah junga langba ke jinge kendu junga ya ki breu baper ki bewan kendu yanga langba ke jing sanga pla junga ki kam bangale kumuleng do kito ki dei ki kam ba nga pan priang ya ke gospel ke jong turai ya ketin ke jong turai pi kilong kimi kilong pa pi don ke deiti ban pen priang ya ke gospel ke jong turai hakikun kiti jung pi nong kong ne sabe hapo ke ing ke sem jung pi nong kong ne sabe banang ta om dei ta hang to ke kut hakano ke jeka pa pi don ke ta ke deiti pi don ke ta kamram ban samlem ke gospel turai kum gi khna school pi don ke ta ke deiti kum gi khna samala pi don ke deiti pi don ke kamram ban pen priang ya ke gospel ke jong turai nyo i ba kamaria nado basdang ka jing im jung ka kum commissionary kam shem sange kam shem phaidin ha ba pen priang ha ba samlem ke tin ke jong turai ke gospel jong turai ha ki wei te yang i ro khot ban samlem ban ai ban talem ban shim talem ha ke jing pen priang ya gospel shaki wei pat ki jat pen reu kham tam ya ki to ki breu ki ba ngi ya kendu ha ke jing im jing ba man ke sngi to ai ba ka commissioner ngi kam commissioner jingi kam kut tang haing hasem
kamkut tang hajing im jeng amarwe to ai ba kino ki breu ki bai kendu ki bangi kendu hajing im jengi ki bangi asyam hajing im jengi kinyo i ba o jisu wim lengba hajing im ba jengi kanai ken ge bakong santam ko hanmen ko para ke bakamria ke khot yang ai pi we pai we to ai ba ki breu ki badai ki Kristen ki badai ki Katolik ki badai ki kino ki Jainiam kinyo i ba o jisu uim hak im junga marway bat kum juru hak ing kasem kajongi ani ro yo Yesus Kristus tongin yang apply la kajong jengai Ngai ngeit hau blei qua batan war baro rong tau ka bleng bat ka kendau bat ha Jesus Christ kun marway ju utrai ji yau la pun aman sim ko yau la khana ka maria tesiti yau la sim ben po Pontius Pilatus la asana pnayu layap bala tabiu ha kasmi kasmi sakibaya agasngi ke balai lami pan ke bayam Rakiu sepening, kosong sekamon blei Pabran bor nang tawan paru besar di bayam pada ke bayam. nangi dam sim khoi Aga balang katolik koi, aga cing slok koi, pada cing mabe ki pop, pada cing imbang juga to, pada cing imbang juga. Amin. Laispa andrupusa. Kedua ko para bagi jingnya jinga bajung pi kan long pepadang hun ak maru blei ku pa badan bor baro Kok pa to pedang ya gine gijing trua jongi ai ba ngin pedang ya ka da gijing sngongo ya gijing penem ba melawan ra ha kanai ka Eucharist ngi pan ni gane da Christ utrai jongi amen utrai don rengkat bat pi Rengka bat piru, token tu yala ki danut ikan tiu yaki shao to nginai ngu utrai kan rad blei jongi kai song hok bat kate. Dasisha kalong kasong hok bat kadai ti jingi bat gajing panem yangi ya baro banyaro ya ki kamba jongme ha gajing kentiu nam ya baro kirukut bat kamtam kat ba ngidang ap kan mau ya kamaria kami soti bala kerku ban penbena ya gajing sebon jongme kat ba ngidang ruai lang ya gajing ruai ya ro jongka namar dasisha me la le ki kam bakrau na bakut shabakut kaperthei bat me la pen priang ya gajing isnei bakrahai jungme na kapateng sha kapateng haba melakmi ya gajing long red jong kasakri jungme
mel ai hangi leng ba jong ka yaw nong seng jong jing pan em yangi u khon jong me u trai jong u Jesus Christ leng ba jong u ka kan hun angel ki mane ya kaburom jong me bat ka kmen hakmat jong me to ai ba ki sur jong i ru ngi duai kin ya so bat kin ya ruai lang da ga jing kmen kat ba ngi pen bna Tubaku tu try lagi pak neng pertai sawadaka buram jome Osana Osana torwa you bless strong Osana you bless to know and yaro bawan hakak keseng utrai neng pertai sawadaka buram jome Osana Osana torwa you bless strong Osana you bless to know Dashisha melong bukod kotrai katame jong kajung kod baro. Namar katang ikerpad eme topan kod pan kantang ya kine kajung trua jungi dagwa phai man sim jume kum kamjer halo jungki bakindup kulalong yangi kamet bat kasnam jung utrai jungi u Jesus Christ. Hakapor baladino yu bat dalakamon snubha ulapriang ya jung shashitom ula shim yukpu bad da bakaing aingu yame ula kediai u bad ai halak sendran u ong to shim batabam na kane phi bar damar kane kalong kamet chunga yak banaiti nag banta jong phi Hakaju korkom enda lalayabam ulashim yakukuri bad dagbangu biang yeme ulai halak senran uong to shim batodi nakane phi baro namar kane kalong kukuri jong kasnam junga jong kajutang batmai babam jukut yak ban panme nak banta jung phi bat jong ki babun yak ban ma pi ki pop to le ekane ban kan mau yanga Kajing maya jong kajing e Kata sin bangi bam yu ne upu bangi yakane kakuri iben bna kajing yap jong me kotran tad hadu Namar kata ngi bapen menta ya kajing yap berkajing mi pa jungu ngi trwa hame kotra yokpu jong kajing im bad ya kukuri jong kajing panem ngi daingu adam namar menanyew ngi ki babit banyang khma jume baban sakri yeme dag bas ngret ngi karpad yeme bangi bayo benta hakamet berkasnamu Kris ngin long ki ba lapan yitali kawe daman sim bakhoj Token mau kotrai kabalang jungme kabala priang hasutla kepertai wap bato penjanaya ka haga jing ik ringkat ber Francis pa bako jungi Victor was bishop jungi bat baro kilingdo Token mau lemru yakin men kipara shinrang bat kantai kiba layat hia dag bakrmen haga jing me pat bat yaro yabaro kibala klatno haga jing isnei jungme to priang yiki sha gajing sai ga khmat jung me to isnei yang ibar ngi karpat yame knang ba ringkat bat kamaria ba khoj the soti
Kakmi jong ublay ujesa bakuj ukurem jongka ki apostol bakuj bat baro kirukuj ki ba lapan snu bahaya me pateng la pateng ngin deblong ki babet banyo bantalem hagaj imbam jukut bat banyo ngin yaro bat pandon brome me daw kunjung me uji sukres. Da'u lembadu bad hau kan long hame ublay kupa badan bor ha ka jingi long ka we jung man sim bakoj baro ka brom bad ka jingi ro junam la junam amen. Kumbala hukum yingi daw nong pandim bad kumbala hikai ngi dakitin blay ngi nod ban ong ko pa jengi baha beneng kan long ko bakhoj ka kerteng jung me kan wan ka hima jung me kan long ka mon jung me ha ka khando kum baha beneng tai ngi mencar ka jung bam ka jungi ka baha la ka si patama ngi kerengkang jungi kum bang ru ki ma bi bless ne ngi madwadi la me ngi sha ka jung pen shoy 100 pen la ngi na ka basneu to pen la ngi kerpat ko trai na ka jung sneu baro hak jing sebon jung me to a jing suk jing san hak sngi jungi khnang ba da ka jing rap bar ka jing snai jung me ngin laj bar bor na ka pop ban ngin yo jing yada na ka jin jin jar baro kat ba ngir ngap khmelenti ya ka jing kramen ba khoj bar ka jing on pat jong nong panem jungi u jesu christ Namar ka jung me ka long ke ma ka jung me ka long bor ba ka rom chinom la chinom ko tra jesu christ me blong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk jongang ayapi wat pe ji pop jungi henry ya ka jingai jong ka balang jong me ha ka jingsbon jong me to ai haka ya ka jingsuk bat ka jing yatli ka we kat kum kamon jong me mame we mar basansar junam la junam amen. Ka jingsuk jong trai kandan barbor rengkat bat pi Ringkat bat piru. to ngine terwa i kada ka jingsuk i wei hai wei pat jingsuk bat pi Kukulang bro me bagi no kipo kapate dos yo seneyangi kukulang bro me bagi no kipo kapate Kipo kapate Tuhan jingsuk yangi hak me ukulang bro jong blay hak me bakit no ya ki pop jong kaparte suk kito ya ki balakot sha ka jing khwai jong ukun lang bro Kokan rat nong sha hok maman rung jonga Ying junga Henry shuang tang daktin kaman sim jonga kan sakhia hi kaman kas namo kris kami lam ni sha ka jing chukot
Jang Yame Kayu Jang Yame Triangle Blade Jang Namar Mei Jang Gai Kelyang Yame Babin Baksi Besumar yang aku try Mamar Mei Jang Jisu beje ngai kublei me namanta memang rung ngapok mensim jengi ola nangi melong gi babit be mandrung re melapan re de Jisu kublei subune ngi roya me go Jisu peran brom me go Jisu ngi nam me go Jisu amar ga jing suret me bandrung ngapok de jengi Jisu haba marung ngapok de jengi ya ingi ga jing klein ge mensim ya ingi ga bor manile persya yo mensim ubaman wapan jod yangi wapan telod yangi manle persya ya jing sneu ha jing ga jingi pan slor ngi pan sungai ngi ai bor ngi ga Jisu kam tame hagana kalimat idwa nak banta I ba Stanley Paryong ibran pedeng ga jing pang ga system bayo kita ngi jing accident right kan rat ngi kerpat me baman ketayu onayu ga jing ga jing khia haga met bansem namam u kum taw kon jume unyo ga bor banwan phais me leng bagi kama bahaj bani ro me ban mane me ban ron me ban ai lem kita ki jum phag jume ha ki wei pat ki brew kum juru hakana por ngi dwa nak banta ai kong grasil da molong ba rakhe ki jis dap ki kha jung e ngi troyam ya I hame ko Jisu hakti basbon ko jume ko Jisu hakti ba e hakti ba yar ko jume ko Jisu pai ko jung ko jung khia hakal yang kamet ba kon sem nang mam e nang la nang henang san ha jing te brew ka jing te blay kam mai ro nang la su ban priang ga jing ha ga jume I dwai ro nang ban tak bahinga sam jung I ma kiro kin da bar bor ha ga jing isnei ha ga jing e ha ga jing kurku ha ga jing spon ga jume Jisu nyai ti le telit lan haswa bangin mi na nei mene in laban im ga jing ba ha ban priang kum kamaria ya gospel ka mehi melapan kamtam pan kamti yang I wei pe wei Jisu irap ingi bangila ban e jala de ban e ya ki bahing sem jungi ban e ban sakri ya ki parabrew ki bangi kendo hagi jingem jungi baman lagsngi to ai ba ki wei pat ki brew apos nong potau apori porai ki brew ki bangi kendo hagi jingem jungi ki la ban e ba me Jisu ba me boleh em medan rangkat ban ngi hagi jingem ba hagi jungi ni ro ni penan buram ni nam me ko Jisu ni ro ni nam ni penan buram me ko Jisu ni ro ni penan buram ni nam me ko Jisu tong ini adwai kokpa kayu kres bangi lale niam kalawan ra ya gejing pen em jongi hadu balajan purabha toyarap bangin le ya kamon jung me shilenter jung em bat endobla ban pan biang pura ya gejing em jung me ngipan ya ganelang ba kris utrai jungi Amen. Utrai don ringkat bat pi Rangkabat piru ublei badan bor bor on kurkui pi ukpa badukon badaman sem bakhoi Amen. Khilai suk ik basakri yotrai daging em bha jung pi Iso yaw blai Jim Arspa Sanpusa Arspa Sanpusa Ngan
lưu shi sin shabne ban bet ka kmi jonga ka te so ti baba ka banga iklem kun shabne shabne ngân lên ban bên jaga shabne ngân lên ban bên jaga ngân lên ban bên jaga ka te soti ka non sumar jongi mari ka non yaram shabneng ngan lên ban bên yagam shabneng ngân lên ban bên yagam kaburam hokpa bathong kun haman sim bokui kamba kalang pa menikong ju mental barabo jinam la jinam amen kalau kita mu Jisu ko Maria kos im gijing suk ke engel berkiru kuj baro tai chungi ha kerjeng pa bedukun un sim bokui amen and your try Jesus Christ nam la jinam